ka Pyrthei TV. Hadin ke Jylla baka civil hospital nongpo kamdan setia ya kan jakat hia bakerpang na ka bentaki koidi hendrei la pentia lang haju bat kiriu pajba ki balik man phas sumar hakate ka hospital sarkar kinoyalam jongka Federation of Khasi Jaintian Garo People FKGGP North Khasi District mentagasngi kilalai ben ya kenduk sendan ya ka medical superintendent Habakaran cikla Pyrthei Khubor hadin baladap banya kendu ya ka medical superintendent u publicity secretary uba Riki Majau laong ba kum kaseng kadap da ka jing sngokia halor ka jing pentia lang yaki koidi ki berang don hapdeng ka jing sha sumar bat kiriu pat ba ki balik ben sumar hakate ka hospital balawan ra ru ya ka jing siet penban yaki pat ba Shushu lai thuru ba ka Dr. Dibla ka ka medical superintendent kala pensyai shikinong yalam jong kaseng ba ka dei ka jing khapnya ka jaka sumar bat kala kular bakan sa shimkia halor ketika kam namar ba kumba kalong menta la syukin tiu kedan tang ka kerteng kat ba ka building terikam kadang long kumju rekat lang bat ka Pyrthei hi borok away ka Meghalaya State Rural Livelihood Society BMMU Mairang CNRD Blong haka pratelik Lber arca apusa klara kiken ma buram ya ka sngi kerpang joki kenthei nani ka International Women's Day arca apusa halor ka team ka boong investing in women accelerating progress Lasdang ya ka jing rakhi ya ka ni ka sngi bakrao joki kenthei da ka jing yat pat ba nakmat ka phalau jong ka Tirat Singh Memorial Hall pendeng umyong Mairang bala penkut ha phalau jong ka office trikam ka Mairang CNRD block ha ka jingwan ya shimenta shirham ki self help group ki badan hapo Mairang CNRD block ka kongdi kriem ka bedeka subdivisional animal husbandry and veterinary officer Mairang ha bakren kum ka kongsan ha ka dikasngi kala kentu ye ki long kemi bad iki samla kan thei bekin mi sha khaman bad pen urlong ya ki jing pho sniu klem da ailat ye ki jing sha te sha khum bad ban long kita ki kan thei ki bala ban yeng hala ki jong ki jan Rashtriya Bal Swastika Karakram National Health Mission ka Sarkar Meghalaya ha ka pratelik Lber aza apusau kala penbena patba ya ka National Birth Defect Awareness Month March arza apusau ha Ganesh Das Government Maternal and Child Health Hospital Shillong kum shibenta ban pinshai shiki patba nong shong shnong ka Jylla ha ka bayade bat ka jing ai sumar e yaki Kylleng ki badang kha bat ki khna ki bakanjo yakarta khat prasnam ki badan jingduna ki khatman Ke ICFA University Meghalaya Shillong campus ha ka jing lang bat ka NSS cell kila pelong ya ka jing rakhi ya ka International Women's Day aza apusa mentagasngi ha Pinewood Hotel Shillong ha ka ni gasngi menteri sarkar bapet ya katnat puli puthi urakam e sangma ulawan manishim benta kumu kongsan harangkan bat ka vice chancellor ka ICFA University ha ka jing lang ki principal Jong University bat ki college beper ka phang pedeng jong ka jing rakhi ya ka International Women's Day aza apusa ka day through a conclave on NEP 2020 Women in Leadership, their role. But hakani kasngi lapan ko buram ru iki principal bawan manishim benta. Kum shi benta ban pelong ya ka Jylla Meghalaya ban line na ka jingdi duma secret bat biri. Da ka jing betha jong ka office ka tanat puli puthi ka Sarkar Jylla ka Saumer Roman Catholic Lower Primary School menta kasngi. Kila pelong ya ka jing yai rali ban persha ya ka jingdi secret duma bat kiwei de ki jingdi ki pasniu. Ya kani karali lasdang na po ka school kabadan ha Saumer balayat terter shiduk sha line mer shiteng. Harengkat bagi plakat ki bapenpau ya ka jing persha halo ka jing di duma. Kum shibenta ban kring ya ki kun samla ka Jylla Meghalaya. Bat kum juru ki samla ka than chite la mi ngi bandrung hakakam shipai sun ki shipai ki Indian Air Force mentakas ngi klapen inam ya ka jing shirkai ki lieng sun ya pom bat ki jet thama jo ka Indian Air Force. Kini ka jing inam ya kini kiling sun ya pom da ki shipai sun kadai kasien ka baar man pelong ya kum kini ka jing inam ya kiling sun ya pom ha ka Jylla Meghalaya ka bala pelong ha ka pung umyam ban khambyang shu ki surong na ka banta ka jing seng sin not samngi ka ban long ha ka balang sakwang ha ka snem arza apusan UMLA ka mau kerwat uba reniktan leng dot tongkhar menta ka sngi ka pratrik Lber aza apusaw la hyar jurim ya kite ki surong harengkat ka jing don lang ki ofisa na ka tanat PWD Ki Menteri Jongka Shnong pendeng sakwang bat sakwang kirang ba balang lembat ki riurang ba Jongka Shnong. Kajantia Hills Autonomous District Council ha ka nyautrik Lber aza apsaw kala menjur ya ka resolution bandawa ya ka Sarkar Jylla ban pendrung ya ka ketin Jantia ha ka state anthem kenang man penne pensa ya ka culture jong ki jat ben riu penar. Habawan ra ya ka ni ka resolution ha ka dor bar mang tengka Chief Executive Member Jongka GHADC uba Thombor Shiwan
Uloong ba ha ka jingrakhi ya ka jingdap sanpu arsnem jong ka jingyo Jylla bapura jong ka Jylla Meghalaya ha ka arphuitrik ukalalengkot mentau snem. Ka sarkar kala pelai pat ba ya ka state anthem ka ba arminit bat ka ni ka anthem ka kentum tangya lai teli ki jaktien kata ketien khasi ka ketien garo bat ka ketien phareng. Hendrai ya ketien jantia amshim la kentup setia ha ka state anthem. Menteri rong ba ka Delhi Arvind Kejriwal bat menteri rong ba ka Punjab Bhagwan Man kila penmena pat ba ka Aam Aadmi Party kala sedang ya ka jingalap election MP Lok Sabha jongka. Kasur ka ba ka AAP kan dipertasya ki pat ba ha ka ni ka jing yalap election ka ba menta ka long संसद में भी केजरीवाल तभी दिल्ली होगी खुशहाल. Ka AAP kan penduna yaki kertong ha kan kenti ka bamenta namar ba ka yasam yaki constituency berkaseng Congress namar ba ka don lang ha ka cuka kenhun jong ka India. Ka Bengaluru Water Supply and Sewage Board kala penmi yaki jing maham ba amdai ban pendon kam bakala ya ka kum ha ka ban site kali bat haki fountain ni ban pelat ya ka haki kpe jongki. Baladala bakile persha ya ka ni andan kuna san hajar tingka. Lapen bena ya ka ni namar ba ka don ka jing kedu ka bajur ha Bengaluru. Ka Presiden Jongkari ka Draupadi Murmu bat Menteri Rong Ba Kari Narendra Modi. Kila Khublai Shabarok Kylleng kami hakari India. Hakani ka sngi jong Kylleng kami lani ka International Women's Day. Kiri ka Pyrthei kira ki ya ka Pratharik Lber kum ka sngi jong Pyrthei kenang man pen kenmau ba Pyrthei kidon ka juk ka hok kum kishinrang bat don kam banang pen klein shu yaki. Menteri Rong Ba Kari Narendra Modi lapen bena ba kum kadak ka jingrakhi ya ka sngi Pyrthei lani ka International Women's Day hakari India. Ka sarkar kan penhiar dor shispa tingka ya ka dor jong ka LPG cylinder bat uloong bakani kan kampen sting ya ki paulak teli ki long ye ka India hakasngi ba kiri ka Pyrthei kirakhi ya ka International Women's Day kalokno Municipal Corporation kala penmena ba kala pha ya ka jingterwa shaka sarkar bakan shna daka parking kali ka badai bit thik tangna ka banta ki kali banya dagi Pyrthei khnang bakin yo banyeng hakajaka ka babyang habaki wan ye wan han. Nalogata ka corporation kala penbenaru bakinu kisamla puli Pyrthei bawan shakhmat haka Uttar Pradesh Board High School but Intermediate anthong yaki kumki brand ambassador jong ka Lucknow Municipal Corporation. Nalogata kala penki imbyang yaki pink toilet na ka banta ki Pyrthei namar ba kini ki pink toilet kila stang bandu na menta. President jong ka United States Joe Biden rat herting yo President barim Donald Trump da ka ba penken mau yaki jingja Kibalaja hakan rutrik ukalalengkot araja arpway, halor ka jing thambor kinongkrshan jong Trump ha capital. Biden loong baka seng Republican ka pendem hakamat ka Russia, henrei mau unum pendem na lelei-ru. Trump ulakop ba haka santrik unai wieng kipat ba kin ay ka jubab ka basyay ban peni baka sarkar Biden ka dey ka bamler. Kidan laipway telikiri kibaki Pyrthei kidigi kliat nong sensyar, bat kendiat kibadon haka kenhun menteri sarkar haka Pyrthei barokaway. Kerkung bajinglum jingken lalap bagi Pyrthei kiba kam ki ubha shakman bankit ya kakam hakisan himasima kide kinong India. Nalor bakibat yikam kiba he hari lajong ki Pyrthei kiba deiru kinong India kibatru yikam kiba he shabari. Ka Kamala Devi Harris kabat kum ka Vice President jong ka US, ka Nikki Haley ka Governor barim jong ka South Carolina, ka Pramila Jayapal kabat kum ka MP ha US, ka Aruna Miller ka badai na Andhra Pradesh, kabat kum ka Lieutenant Governor jong ka Maryland, bat buon ki weipan. Ka Israel kan sedang mentok kit benia, balai ba kita nak sentiat jong ka Kimler, haduk bagi Hamas, ka yo ban wan hiar thma kensan, hapo uput usam jong ka Israel haka nyautrik urisau araja apulai. Kan tok kit ru balai ba ki sipai jong ka Kimla ban ajinga da yiki briula jong haka por bagi Hamas ki wan hiar thma, ya ka ba haduk 1000 arspa ngut ki bri kila yap bat kumba arspa san pangut kila syara buat. Ka United States kan shna ya kakat ka bashipor na ka banta ban penham ikimar ki bakan pha jingarap shikinong Palestine. Na batha ikisipai bikin shna ya kakat penham mar ka bashipor bat man sedang pentrikam no hakini ki khendiat tayo ki banwan. Ka US kala penkrep ban pha ya ka bam ya ka ya ki dawai bat ki ying share dara sha Gaza. Ka kenhun jo kiriu shampang ka United Nation kala penrem ya ka Israel na marba ka khanglat khanglenti ban penpoi ya ki jingarap shikinong Palestine. Kala penrem ru na marba ka Israel kala bom na phang klam jing map shu wat iki jaka trikam ki barit bariaru bat kala ong ba ka ni ka jingle jo ka Israel ka de ka jing thmu ban penyap thangan yikinong Palestine. Kala penrem ru ya ka jing senrait kuli na phang jong sipai Israel ki brio ki bawan pedang ki jingaram
haka alp khandai tarik rumpang hagaza haka ba kila don hadu shispa khat arngot ki balayam ban nyospa rupong ki balaman sa kituk long ki khubor hakimat kimat mentasi kublai